Hi baroh hi, te dang hi ka jong nga, ngi ang tene i Lum Kalbari jong ka Syiem Jingsuk, Parish Amlarem. Te ma ha ma hi, ine i statue da donate da kine ki para bangeit itine. Tang a ki 10 ne to ki mrad na u sa shin wan ki ong. Te leh kon ne ine i statue to te knya ka dur. Man ha u Jisu ba ong ma thui te man. Te ïa la chu ong hiang. Te chu duwah kin du pra ka la ba mut ïa i da dep leh i ha sa thui. Te ma ha ma hi ka leh chu pynkhana hi hi. Ti chan diam ha ma diam. Ma ha ma hi. Ine man leh 10 ke chu leh trai. To 10 me mrad. Asin ran chu ong. Na ka daw ïu me ïoh mynsiem ne? Mano ba ai jingkyrshan ïa me sia? Ha? Mano ba pynshlur? Ïathuh. Ha? Lada dei me sia ki khun shynrang jong ka kmie kaba la kha hi na ka briew dei. Wan bad nga mong. Wan ïaleh bad nga mong. Wan ïaleh bad ki phadar pastor bad ki riewngeit Khristan mong. Balei me ïa leit pynthut pyndik pynsniew pynjot pynpra ïa ka statue jong u Jisu kaba la thaw kyrpang, kaba la noh sniang da ki riewngeit, da ki khun Khristan? Ha? Wan ha ba shit ba shai mong. Balei me ïa leh hari hari, buri buri, nadien nadien? Ka ruh kai sia khlem kam khlem jam. Ki nongpynthut ha ka imlang sahlang. Ki ruh bymman ruh soitan. Ki khun ksuid suda kine. Hangne hapoh jylla jong ngi pat ju don ha ki por mynshuwa ban ïohsngew, ban lah ban ïohi ïa kum kine ki jait jingjia ba ki khun jong kane ka Bri Hynñiewtrep ba kin pyrshah lane kin beiñ lane kin shim kabu ïa kiwei ki jait niam lane kin pynthut ïa ka niam ka riti dustur jong kiwei. Balei me ïa leit ban pynjot pynsniew pynpra ïa ka mot jong u Jisu kaba la buh kyrpang hangtei, kaba la noh synñiang kyrpang da ki riewngeit jong ka balang Khristan? Balei te me, na ka daw ïu, pynthut pyndik ïu ïa me sia? Ha? Balei me ïa leit dait buit? Na ka daw ïu, me ïa kwah ïa ka jingjot, me ïa kwah ïa ka jingsniew, me ïa kwah ïa ka jinghuri hura ban mih hangne hapoh imlang sahlang jong ngi. Ka ruh bymman, ka ruh soitan. Hangne hapoh jylla jong ngi kat kane ka jingroi jingpar, ha ka pule puthi, ha ka jingnang jingstad baroh dei, ha ka koit ka khiah, kaba la wanrah hi nyngkong nyngshap dei da ka balang Khristan, ym da ka sorkar, da tip ïa kata. Bad haduh mynta, haduh kane ba ka jaitbynriew jong ngi ka bha, ka dang don ha ka suk ka saiñ, ka dang don ha kaba tip akor, ka burom tip briew tip Blei, dei na ka daw jong ka balang Khristan. Da tip ïa kata ko ki khun ksuid, ko ki riew bymman, ko ki riew soitan, da tip ïa kata. Wat leh kulmar. Ïoh poi sha ka jingbabe shirta. Ïoh men ym ïoh shuh ïa kata ka jingmap. Me hap shah pynshitom sha bymjukut. To ïa ka la ba mut noh, ka dang biang ka por, ka dang biang ki sngi, ki aya jong me sia. Sa shisien ha kane ka por ngam lah khlem da pynrem. Namar hadien ba nga la ïohi ïa katu ka khubor kaba la saphriang ha ki rynsan social media, ba la don da katu kane ngut ki riew bymman kiba la wan ban shim kabu, la wan ban pynjot pynpra pynsniew ïa kata ka mot hapoh Amlarem. Ngi kum ki riewngeit Khristan ngim lah ban shu sngap. Bad kine ki jingjia jingmih, jingkharoi jong kine ki jingsniew, jingkharoi kine ki riew bymman hangne hapoh jylla jong ngi, ka dei na ka daw jingtroiñ jingsynjor jong ka aiñ jong ka jylla. Te sa shisien ha kane ka por nga kyrpad jur ïa ki bor ba dei peit jong ka aiñ, sngewbha sa ïaleh katba lah ban trei shitom, ban trei minot, ban lap dien ïa kum kine ki bymman, ïa kum kine ki riew soitan kiba la wan leh ïa ka kam kaba bym sngewtynnat ha ka imlang sahlang jong ngi, kaba wanrah ïa ka jingpynkulmar, kaba wanrah ïa ka jingsniew ha ka imlang sahlang jong ngi. Ha kiwei ki jylla te hooid se nga ngeit, nga ïohi, nga ïohsngew ba ki ju don ban leh thombor ïa ki riewngeit Khristan, ïa ki khun Khristan, ïa ki balang Khristan. Hynrei hangne hapoh jylla jong ngi ka dei ka sien ba nyngkong ba ngan ïohsngew, ba ngan ïohi. Ngam shym la ngeit, ngam shym la mutdur ba kan wan jia kum kane ka jait jingjia hangne hapoh jylla jong ngi, hangne hapoh imlang sahlang jong ngi. Kane kaei kaei ka dei na ka daw ka jingsynjor palat jong kane ka aiñ jong ka jylla jong ngi. Ba kine ki riew bymman na kawei ka por sha kawei ka por nang ïoh mynsiem, nang heh mynsiem bad nang shlur ban leh ïa ki kam bymman kam sniew. Namar balei? Ka la tlot shaba palat ka rukom treikam jong kane ka sorkar. Nga kyrpad jur sa shisien ïa kane ka sorkar, ïa ka bor ba dei peit jong ka aiñ. Sngewbha ïaleh katba lah ban trei shitom, ban teh lakam ïa kum kine ki jait jingsniew, ïa kum kine ki riewkhlaw. Dam lah ban teh lakam naduh mynta, kan ym slem shuh kane ka ri bad kane ka jaitbynriew, kane ka jylla hi baroh kawei kan sa poi ha ka jingjot. Ym shu lah mutdur shuh. Na kaei ka daw kine ki riewbymman, kine ki riewkhlaw ki la wan ban thombor, ki la wan ban pynpra pynjot ka statue jong u Jisu hangtei hapoh Amlarem? Na ka daw aïu? Ngam tip shuh. Kane ka jingkylli bad ka jubab ngan sa ïoh lada ka sorkar jong kane ka jylla, lada ka bor ba dei peit jong ka aiñ ki shim khia, ki kit khia, ki trei hok trei shitom. Ngin sa lap, ngin sa tip na ka daw aïu. Hato kine ki statue kiba la buh hangtei Amlarem ka la wan dait, ka la wan pynthut pyndik mo ïa kine ki riewbymman? Kata ka dei ka jingkylli na ka liang jong nga bad ka jubab kaba shai nga kwah ban ïohsngew ban tip. Na ka daw aïu?